Sa isin ba negapor nga ai U Blei pi we baro aga gerteng ka badan bortam ga bathiang tam ga jong try unong panem jingi Jesus Christ. Mangadap da ga jisungu U Blei ya ka ba ngio ban yo sngo biang ya ga tin ga jong Blei haga ne ga sngi ga bamta. Ba ding ta kwa ban poi sha ga tin ga jong Blei ba ga tai ga dei na ga ne ka gospel ga jong Matthias kal nong ga ba san ga ne ga khot ga ba hoi ngi la puli na khot ga ba lai ter ba mentangin poi ga khot ga ba khandai. Ba kata ka ba ong kum ni suk ki ba pyniasuk naba on khot ya ki khun U Blei. U Jisu hui kai gini kentien ong suk ki ba pyniasuk naba on khot ya ki khun jong U Blei. Kan mau gini ka wei balang ini nong pyniasuk on khot ingi ki khun gi jong U Blei kum nungin pyniasuk lesi kalai ka ba kenjado ka ba lesi ka ba kenjado kum ba hamadan football dan ki bayak ya syok ya dat ngi lej ban pyniasuk ne Shillong na thau na lenti sengkin ngi persyang ban pyniasuk apa deng gajing ya syok gajing ya dat ne apa deng gajing ya mai gajing ya ne ngi persyang ban wara ya gajing pyniasuk hoi kata ka dei gajing pyniasuk ka ba kenjado baga nuksa ka ba ngi ina ka tien ga jong Blei ka dei na ka kitab ka ba nengkong ka jong Samuel ka nong ba arsan ka ba yatho ingi syapang kumno ba ka Abigail ka pyniasuk apa deng u David bu tengah jong ka u Nabal u David bat ki breu ki jong ki pej ki ki langbrot ki jaka ki puta ki ada na kata ka jing sha wan thombor ne na ka jing sha tu jing sha pam klep kita ki langbrot ki jaka ki puta u David bat ki breu ki jong de sumar shisha ya kata ki jing don ki jing em ke jong Nabal bat kalapoi ka por ka ba u David ru u dan kam ya ka jing arab no Nabal badeng tau lalik pan ya kita ki jing bam ki jing di na ka banta kita ki breu ki jong ki balai rap yu Nabal ndrei andah ba kini ki breu ku jong David ki lej ban pan ye kene ke jing rap no Nabal ula kren ben ula insult ula kren kho hadu kata bat shisha la pendrem ya kita ki breu ki jong David haba ki lej ban pan ya kata ke jing don kam jong ki bal kumta kini ki breu ki jong David ki lej ban ya tho yu David bau David da shisha ula bitar lep namar ba kadang ke jing sungurem ha ong kumno banga ngala ya rap yu ngala ya dai ngala sumar yu pan mentah bangi pan tangi ke neru ya ka bam ke di Ukraine pen ban kumta bat ka donot ke jong David kala thnam bat kala bitar bat kala don kata ka mensim ban lej ban nyono ini breu ne ban lej ban yap ini breu la ya tho ka tin ke jong Blei baki ni ki shakri jong Nabal ru kili asnoi kata bat kumta kilawan mare wut syaka tengah ke jong Nabal ka Abigail ban ya tho ya ka e ke bau tengah ba biet jong ka ula kren how David kala sngu tho ba mlang shu namar ba kata ke jing kren ke jong tengah jong ka penbitar ya kita ki breu ke jong David deng ta kumta kani ka breu kalong ka bastat bat kumta kala kre wut kong yang in ya kre wut ya ka bangin ya pen krek kita ki jing bam jing di bangin le ai show David wat ladau tengah jong karu tip ya kata ba ketien jong Blei ge thu kalau nong ka arsan ka dekot ka ba khat pragi thu kumta ka Abigail kala pen kloi ba kala syem arspa teligi pu bat ka wan arlwa bat san teligi langbrot bala krek lepa bat san shang ukau balas di bat shispa renjuk ki sok kismis bat arspa teli ki kpustang sok dembur bat kalabu ya ki halor ki kada kani ka breu kala pen krek te jing bam judi ong ya bran ngin ya lej no ban lej ai ye kini show David bat si ki breu ki jing bagum ta ki la krek ba ki la mare wut bat ha shiteng lenti da shisha kalai kendu yu David nang tayu lawan da ka jing bitar da ka jing kemdom bat kumta habakala i ya ka dur ka jong David kala sungu tho bu David ula bitar kumta ka dam ki khot siu bat kala pan map naga benta ukurim jongka Nabal badeng ta kala ya kren pyniasuk hangta bat u David habak ulaya snow ya kata ka jingkren ka bastat jong ni ka breu kala penjam ya ka donot ka jong David u David u shimru ya kita ki jing ai snow bha ya ka balawan ra da ka Abigail badeng ta ka ni ka breu kala pelaj ya ka ni ka jingja ka bala ban wan ra ya ka jing snosi kalau wan ra ya ka jing pyniasuk hapedeng u tengah jongka u Nabal bat u David ba u David u ong ini ki gentien ka dekot ka balai puar lai pulai ka ong ba teu David lu ong ka Abigail long bla kerku u trai u Blei ki Israel u bla pha ya pha ha ka ni ka sngi ban ya shambat nga batu long bla kerku ye ka jing le start jong pha batu long bla kerku ma pharu ka bala khang ya nga ha ka ni ka sngi bangan pen mi Islam
bat ban penhiar keput dalaki jong kikti wong ba ngasngungu U Blei nam ta jong pa mar de ma pa pelawan ra ya gani ka khubor ba de ma pa belakang ya nga ban penhiar keput yu tengah jong pa baru bela pelat yang ngaru ban penmi isnam da gani ki jong kikti ki jonga badeng ta kanuksa bagi pet aga bible ka abigil kala dei ka waina kita kinong pyniasuk ka bala pyniasuk hapdeng u tengah jong ka bat u David badeng ta bau nabal usayap no aka singi ka babot badeng ta ba u David usashim tengah no senanya ka abigil ban long ka tengah ka jong u badeng ta kwa badong yepi ba kani ka jingi kai ru ka dei ka jingi kai ka bang ban sungutho ba kadai ka jingi kai hapdeng u breu bat u Blei u breu da shisha ulong utaken uba yo ya ka jingle abha ka jingya da kombo David u yada yu nabal na kita ki jingsha thombor ke jong u na ki jingsha luti ke jong u Blei ru yada yu breu na kita ki ai baro bat haba u Blei upan pat na u breu teng u breu ule bom sutnyo ule bom mutlab bat ule akshake ule upen bitar yu Blei Berkadai kata ke jingsha ke ketin ke jong Blei ke tu ba u Blei ba u breu ka dan ke jing shun ha ke jing shisha ba ka jing bitar ke jong Blei kala dei ban thang no u breu ka jing bitar ke jong Blei kala dei shisha ban penjat no u breu sha bam jikut hendrengi aingo ba dei leng ba u khun jong Blei u Jesus Christ ba dei ma u blawan ra ken ya kata ka jing pyniasuk kumba ka Abigail kalawan ra ya ka jing pyniasuk apa deng u David ba nabal u Jesus daga snam ke jong daga jingyap ke jong kalawan ra ken ka jing pyniasuk apa deng u Blei bat u khun ben reu badingi aingo u Blei nam ta u Jesus Christ u bala pyniasuk ingi de yang ta bala khot u Jesus ru u khun jong u Blei suk kita ki ba pyniasuk na ba an khot ki khun ke jong u Blei ka ba mut bala dangi ru gi de ki khun ke jong u Blei ngiru ngi de kita ken ki banwan ra ka jing pyniasuk apa deng ki breu bat u Blei ngi de ban ya lap ya ka gospel ngi de ban ya thu ya ka jing shisha bagi day ban ya thu iki breu bau Blei u it yaki bat lada kigim kala ke bamut i ka jing bitar ke jong Blei kan wan lap yaki namar u Blei ulong ka ding ke babamdo bat u isi ya ka pop bat ya kata ka pop hi un penduk no ya ka ken ha kata ka ding ke bam julep tadeng ta ngi kum ki breu ke jong Blei ngi de ban long kita ki nong pyniasuk ki ba pyniasuk iki breu dan wi ai ka gospel ya ka khubor ka ba komen ba ka don kalat ba ka don kelenti ya ka bangi ngin dem hakmat jong u Blei ru haga jing duai bangin kerpat u Blei ru ba u Blei un isen ai ken yiki nong pop ba u Blei un isen ai ken ya ta ki breu ken ki bile persya yu ngi dei mangi ban yasat ngi dei mangi ban duai ngi dei mangi ken ngin kerpat ho Blei halakas ngi ba u Blei un isen ai ba un penim ya kita ki mensim ki ba kodor banganget ba lembag ke jing duai ke jongi lembag ke jing kerpat ke jongi ngai utrai un penim ya shibon ki mensim ki ba kodor lembag jing elap ke jongi ngin yu i ba utrai ukta ishibon ki mensim tadeng ta ngi dei kita kin kinong pyniasuk manwara ke jing esuk apa deng Blei bat ki breu ba Blei un pelat ki breu na ka jing yap ba Blei un pelat ki breu na kata kin ke jing bitar bam jukut ke jong to ai bengin nang duai to ai bengin nang elap ke gospel miet labat ngin duai ngin yalap ru miet labal sngi haba dei por habam dei por ngin pla ya ga tien ga jing shisha ngin ya thu ken chekni ka perthai utrain kar khu ya phi wanom thaj ban ya lap yu jisu wanom thaj ban ya thu ya ka kerteng ga jung jisu ne ban pla ga kerteng ju la ga de ga jing tre ga jong phi tre ka nono ka kam phi dei driver kali ne phi dei mistri ne phi dei nong sajan ne phi dei officer ne phi dei contractor ne phi dei way to ai ba phinam klet ba phin long ya kan ga way ba phin dei ban long kinong pyniasuk kan ki be lap yu jisu hagi jaga tre jong phi baro Blei kar khu phi banga kwa ban duai nam ta jong ki hani ka por Blei un ai phi ga jing chulor un ai phi ta ga bor kan ba phi la ban le ya ga ta suk ma phi lada phi dei kinong pyniasuk na ba an khat phi ki khon gi jong Blei ngin duai ni ka por try ni ka por ngadap da ga jing songo ba kraw ya me mamela khat ingi go try bangin long kinong pyniasuk ba try dei mangi ban long kita kinong kit tin sim ki jing shai jong ni perthai bangin long go try kita ki breu ki long ka jing ubi ka jong Chris bangin long mangi go try kita ko rat ki ba apply ka kerteng ka jong me go try bangin om len no eme
try haki brio hakani ka pertaya blai adwai man ai ka bor ka jing slor ya barok ko kena try ki belanget hame bagam dei tam bakin shu bu haladi ne batong shunget tang haladi and reda baga jing im ka jongki lam baga tin ka jongki lam baga jing yalap ka jongki ko try oi ban kta shibun ki men sim ban pen em yaki ko try kin long dwai ki nong side ro ban ya side bau blai pen em bau blai ni snai kan yaki nong pop atra bagin dwai ya kata hallelujah nga dwai men kar khu ni ki khon ki jong me bakin long kinong yalap kinong ya side kinong dwai ya blai bamin kar khu ki ni ka sngi abaki bu nang kong ye ko try ngi nget ko kan rat ngi ni ka kamba ka jong me dwai ngi kar khu nga nget ka teng ka jong jisu amen but amen try ko an pelong piu nong yalap try ko an pelong piu shakri jong o tadeng ta bau blai khot ya pi wat ju kan tat kat ye kan ni ka kam ka ba kraw ko blai upa ya pi ban nget bu try nong kar khu ya pi pinang la banwan sing ni ka office jong iru hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem idan ro sngi ba ara do ka sngi sa jan jong ka tayo ba pila ban phone ha kini ki number ru bangin yo ban ya dwai bangin yo nya slok bat pi try ka jing sok ulong rekat bat pi nget pinang ya na ka bor tat aru ka jingwan ka jong jisu kublai shibon amen